ki Khubor ka Pyrthei TV. Lawan Rashapi taka Good Shepherd Educational and Charitable Trust. La I admission nagam taka MBBS, BDS, BHMS, BAMS bat QA. Bantip kamania phone haki number khandai nyo sao san hnriu pranot bat khandai pra hnriu lai san ar hnriu iwe khandai pra. Uwe rong ba ula klat hashen kat ba prangot kiwe pat klamen saljur na marka jinghat jongka kali hakariat kabajrong kumba arspa phun hakashtong kenyong kabahap haka southwest khasi hills string. Kani jingja gare baraja haka shitarik Naitung hazar arpulai hakapor kumba khat arbaji mensni. Kladan khandai ngot kibriu kibashong haka kali alto kabami na nongstein ban let chakashtong amarsang. Barok khandai ngot kide shiyeng system kibadai nagashnong amarsang. Urang ba ubala klat udai ukalbinas nombri bat yaki bala mensaw la penkin shamau karwat civil hospital ki prangot ki khot jong kahnya trap national youth front kila light phatong hakami jong ka light tarik Naitung hazar arpulai na Kylleng district jail kiran shipawat ki khot jong ka HNYF ki bala sha kem haka khandai tarik ujamang hazar arpulai namar ba ka jingkno ba kila thaw jingkulmar ha khandai lan hnre sa arngun haduk menta kidang don hapo phatong Yaki digi prangot kiri khot jongka HNYF lalit shaw daki bahayeng hasem jongki haringkat kajing senran lang jongki nongyalam jongka HNYF. Uwe rang ba badan kumbalai pupras nem karta yaw balatip kerteng kum uba pensuk lang hongwir ubashong basa halum kensai hasmit ula do e yala kajong kajing im ha kajing Pyrthei bamla satya bantim kabalaja ha ka laiterik Naitung hazar apulai hayeng sa jong Yakamen jong uni urang ba kabala pra lengkhot lengkhai la pinkit shanigrams banle yaka postmortem. Halor kani ka jingja u superintendent of police ka East Khasi Hills District uba S nong tenger ula pentim ba ka jing Pyrthei kalong ka bajur bat ki kamra ki badan hakamala ka bahatrai do jong ka yeng kila julor. Ha ka jing tokit ki pulen kila lam ba uba pensuk udai ubriu ubada jikshitam bat uhab an shutia ben hajing thiang. Arbanai menshwa udang syapul baudan jingpang ha ubu lum. USP ula pentim ha kakerwok Khubor baki bahayeng asam kila itu ba ula persang ban penyap yaladi la arsin. Kipulet pelip bom baka kenhun jongka crime scene unit kila 1 poi ha katay gajaka bat kila lum kila lang yakitiar kibadan kam kibala menyerap ha kajing token. Kajing toket halok ni kajing ja kadang yat syakaman. Ki Khubor nagi ketu kat ni kibenta jongkari. Tang shisngi hadian bala plebyang ya ka surok ba Impal Dimapur National Highway ka yeng jong unong yalam ka Kuki National Organization Usailan Haukim kabadon ha Chura Chanpu District jong ka Jylla Manipur kala Shathang. Ka Kuki National Organization bat ka United People's Front kila pelat do yaki kali ban ya lengti lingba kani ka surong na marba ka ditang kani kalenti kabala ban penyaso ya ka Jylla Manipur bat kiwei pat ki Jylla. La suba ba kila ban ki kenhun na ka Kuki Zomi ki bala thang ya ka yeng jong u na marba kim singaw tanat ya ka rai man pelat no ya ka tekalenti. Ha kani ka jingja am shim ladan menu ba mensaw na marba am dan brio ha ka te ka yeng ka badan hasong. Ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei. Ka Jordan kalama hamting e ya ka Israel baka deban sange no ya ka jinglet khandra jongka ha West Bank bat kala berngam ru balada ka Israel kan dangyai beteng ya kani ka kam kan salam shka basnio usembut menteri rang bado jongka Jordan u Yeman Safadi ula kren ya kani ha ka jiga kren phone jong u bat secretary general jongka executive committee jongka Palestine Liberation Organization u Hussein al-Sheikh Usafadi ula kentu yakiri ka Pyrthei bakin keren ya ka Israel bakam de shu man pha shipai ban khandra ha West Bank namar ba ki pendik palan berkile tokmen yakinong Palestine. Usim jongka Thailand uking maha wajira longkon ula let ban plie ya ka sngi sedang dorbar jongka Thailand ka badai ka dorbar ka baningkong jongki nong thawan ki barang shu sha jit ha ka election ka barang shu daplong ha ka khat sautrik ujemang. Haka jingkeren jong u haka ni kasngi. Usiem ula kentu ya kinong thawan. Bala syajit bakin shim ya ka jingkit kli. Kum kinong thawan. Ban penne ya ka buram kari. Kumba kipat ba kila pun kubor haki. Haka sngi sedang jong ka dorbar
kinjiet shwa yau lampang, but yau sumbut lampang. Ka Move Forward Party, but ka Pyrthei Party, kila terwa, da uwan Muhammad Nur Matha. Ubadai unong yalam jong ka Pracha Chat Party, ba un shimti kum ulampang. Hadien baladat banjit yau lampang, kinsa jit sa yau menteri rang ba'du, but yaki menteri sarkar. Ya menta shipor uprayut ocha, udang ban kum menteri rang ba'du ba shipor, lani kum caretaker Prime Minister. Barok kidan sans panggut kinong tauan ha Thailand. Ukpaw la set yap ya argut kikun kan thai jong u, namar baw la shem bakila Punjab burom ya ka yeng kasem jong u. Kani ka jingja kala ja ha Kasur district jong ka Punjab province ha Pakistan. Ukpaw de bala tip kertai kum uzayen. Layo jingtem ba baro angut kikun jong u kila kelon yap hashen. Hadin balale ya kani ka kam ula pet kerat no bat haduk menta ki pulet kidang thwet ya u. Sangut kibri kala yam batsa sangut kiwepat kala mensajur hadin ba urunar ula senrait kuli napang haking sesing kabadan ha Southwest jongka Philadelphia kabahap hapok kari United States. Masenyo jingtip yakani kipulit kila lek budbun syakate gajaka bat kila yo ban kem ya uwe ubrio bana u kila yo ban kurup ya kawe ka rifle. Yaki bala mensal la penkit no Shapen Presbyterian Medical Center. Hak arterik Naitung arngut kirunar kibam shimla ithu kila lek wiang ding hakmat khadop jongka office ke India kabadan ha San Francisco. Kipulit pelip ding kilawan ban pelip yakading shwa bakan kelang. Amshim ladan menu ruba mensaw hakate ke jingja. Ki officer jongka India kila pentem yakani Khubor sarkar jongka San Francisco, California. Bat kumjuk ru shaka office jong President Joe Biden. Ka sarkar United States kala penramjur yakate ke jingle jong kirunar. Haduk menta ka FBI kadang tokit benia ban lam ya kirunar ki badan keti. Kajing ASEAN hapdeng ki Sudanese Armed Forces but Rapid Support Forces menta kala ya lakhat arte yau kenti. Henry haduk menta ru kajing ASEAN kadang jurbha. Kajing ASEAN ka barang jurbha menta kadai hanong ba khatam bat ha omdurman. Ka Sudanese Doctors Union kala keno bagi sipai ka Rapid Support Forces kilawan ban kendra ha Suhada Hospital bat kila penyap ru ya kinong tre jong kate ka hospital. Kala dan ru ka jing keno bagi sipai ka Rapid Support Forces kila lute na ki ying sa jong ki briu ki badan hanong ba khatam. Ka jing khun hapdeng kite ki arkan hun ki sipai kala jurbha ha Kordofan bat ha Darfur. Ka Combating Violence Against Women Unit kabadai ka way ni kita nak sarkar kala penmi ya ka kaipot ba kila dan hadu prapu prangut ki kenthei ki bala shale tomen bat ki bala shale klam akor ha khatam El Jenaina bat Naila ki kenthei ki bala shale tomen kila keno ba ki dei ki sipai jong ka Rapid Support Forces ka Taliban ka babat ya ka bor senshar ha Afghanistan kala hukum badai ban khanglut ya ki jaka pen bhabrio ya ki kenthei lani ki salon ki badan hanong ba Kabul bat hakiway pat ki benta jong ka Afghanistan. Kamen shwa ka Taliban kala penmi ya ka hukum ban amsha shu ya ki kenthei bakin peteng ya ki jingpuli jong ki haki school ne haki university. Kim sha'ru ban trei haki nuki islam trei kam bat am sha'ru ya ki ban led cheki jaka pat ba kum shaki parks ki cinema bat ki way pat ki jaka ba bun brio. Ka United States kala maham ni kinong shnong jongka bakim day bande cha China namar bakam shnga nyaki yok shusha kem a klem kanu ka daw. Ka US kala puntip baka China ka wat daw kumno ban yok kem ya kinong US ki balet sha kategori. Menta gidon langut kinong US ki bala sha kem ha China bat ka jinga kren ban pelat no eki kadang ya chakman. Kamen shwa Secretary of States ka US u Anthony Blinken ulalit sa China ban yakren penben ya ka jingbam ya sutu jingmun. But shen ka Treasury Secretary ka Janet Yellen kan salet biang sa China ban yakren halor ka nikaman. Ka France kala du nong palat $1 billion na kada ka jingya ki ka palami hadin ka jing sha siat yap jong u khana bakat nyaw snam karta. Yakni la pentip da President jong ka Movement of Enterprise of France ujofiru. Ulai thu bakidan aspa tadi kidukan kibala sya tu sya lute ha kajing ki.
Lai spa tadi ki bank la syapin pra but arspa sanpau tadi ki dukan di madan kila syapin julor. Ka jingdu anong ka la ruban palat syaka $1 billion na marba hadu menta kimpat go jingken ya ka jingdu anong nakakam jengok kai Pyrthei. Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentakas ngi. Khublei.